Te haba u la wan hiar na u lum, ki paidbah babun ki la ïabud ïa u. Ha khmih ruh, uba pang ñiangthohlieh u la wan, bad u la mane dem ïa u, u da ong, Ko Kynrad, lada me mon, me lah ban pynkhuid ïa nga. U Jisu te u la kner ïa la ka kti, bad u la ktah ïa u, u da ong, Nga mon, to men long khuid. Kumne kumne ruh la pynkhuid ïa u na kata ka pang ñiangthohlieh jong u. U Jisu u la ong ruh ha u, To sumar, wat ïathuh hano hano ruh. Hynrei khie leit noh, to pyni ïa lade ha u lyngdoh. To ainguh ruh ïa ka jingai ïa kaba u Moses u la hukum, ïa kaban long ka jingphla ïa ki.